So I will rise and lift my head, for by His mercy my life was spared. The highest name has set me free. Because of Jesus, my heart is clean. Through the eyes of men it seems there's so much we have lost, as we look down the road where all the prodigals have walked. One by one the enemy has whispered lies and led them off as slaves. But we know that you are God, yours is the victory. We know there is more to come that we may not yet see. So with the faith you've given us, we'll step into the valley unafraid. Yeah. As we call out to dry bones, come alive, come alive. We call out to dead hearts, come alive, come alive. Up out of the ashes, let us see an army rise. We call out to dry bones, come alive. God of endless mercy, God of unrelenting love, rescue every daughter, bring us back the wayward son, and by your Spirit breathe upon them, show the world that you alone can save. You alone can save. We call out to dry bones, come alive, come alive. We call out to dead hearts, come alive, come alive. Up out of the ashes, let us see an army rise. We call out to dry bones, come alive. Breathe the breath of God, now breathe, oh breath of God. Breathe, oh breath of God, now breathe. Breathe, oh breath of God, now breathe, oh breath of God. Breathe, oh breath of God, now breathe. Breathe, oh breath of God, now breathe, oh breath of God. Breathe, oh breath of God, now breathe. Breathe, oh breath of God, now breathe, oh breath of God. Breathe, oh breath of God, now breathe. So I will rise and lift my head, for by His mercy my life was spared. The highest name has set me free. Because of Jesus, my heart is clean. So I will rise and lift my head, for by His mercy my life was spared. The highest name has set me free. Because of Jesus, my heart is clean. Because of Jesus, my heart is clean. Because of Jesus,
my heart is clean. Ta sa sisien pat nga ai ngu U Blei mga yo biang man wan shafi leng ba kani ka jingkren kabangan kren sa sisien pat ha kani gisngi nga ai ngu U Blei bang ala kren la katukat ni sien ha kani video bat kat kabanga ken mau ngala kren gu makhat santli ki jingkren ha kani ka YouTube kaba ngila ai biang shafi men gisngi nadu gisngi kaba la ai ngini ga lockdown bat ngi klemyo ye ga let jing sang ngala kren ye ngini ga video bat nganget kala long ga jinger khu yifi bat min ha ngini ga sunday ngila polite biang shifi por khatwe bijia bat nga la kren ye ga khubor ka banga ai kerteng habau blei usngap jar banganget kala long ga jing min toy ga khraw yifi kala long ga jing ai min sim kala long ru ga jing hikai yifi ye gi nong rem na ga ktien ga jong blei baga day fi bani ai up hadu bo blei und jubab e jing duai ge jong fi menta ga sngi nga kwangan ai biang fi go ge ktien ge jong blei ka banga nget baga ne ge jing hikai ge bangan kren fi ka de ge wei ne ge benta ne ge ktien ge jong blei ge banga shat snotnal bat shwai ge bangan poi shika e ge banga mut ban kren nga kwa bangan ong fi ngi ema ge sngi ge bo blei udang plelat yangi bangindang yo ye ban kren ge ktien ge jong blei bangindang yo ye ban yalap ye ge bible ban ye tho lengba ki media lam ta ge lenti jing yalap ki prepare wat lang yo jing isang rengi ai ngu U Blei bangi yo ye ban kren lengba ge ni YouTube bat menta fidang yo galat ban Iohsngew ge ktien ge jong blei ba ka ge bang akwa ngan ong nang ni ge dei ba nga ai kertang ni ge jing kren ge jong let's see kata ge ge bkhta inga kata ge bang tip balai nga kren ge ktien ge jong blei but ka ega daw bang kren ge ktien ge jong blei ngan pen i fi na ge bible ka jing kren jong amata ge sngi ge dei let's see ge kertang ge bang ai mata ge sngi ge kham jrong khndiat nga ai kertang ge jing kren jong amata ge sngi ge dei compare lada fidang Iohsngew ye ge ktien ge jong blei kata ge kertang jong ge jing kren sa ji sian ngan repeat ka jing kren jong a menta ge sngi na ge menta jong fi ge dei compare lani haki weki kentien Kam Lei Lei lada fidang yo kala ban Iohsngew biang ye ge ktien ge jong blei sa sisian hagi ge por balenga bu de ge ktien ngan sapen fi bahabo blei udang ple kala ye ka bangin Iohsngew ye ge ktien ge jong blei habo blei udang ple kala ye fi ba pin yo priang ye ge bang kren kadang dan ge jingerman ye ge jing jong fi shimat kadang-kadang ke jingkerman ya ke yeng ke jongfi kadang-kadang ke jingkerman ya ke shnong ke tau ke jongfi haba fidang Iohsngew ya ke ni ke ktien ke jong blei fi ngala ong fi ni sngo ngo U Blei ba ni em ma ki por ki sngi ke bangem yo let jing sang henry U Blei udang plengi kalat banga yo ye ka ban ai ke ni ktien ke jong blei bat ngada ngets cambo blei un ker khui fi ha ke ni ke por haba nga kren ke ktien ke jong blei bat ngada kwaru bakat ba U Blei udang ple ya kalat ye ka ba pin Iohsngew ye ke ktien ke jong blei nga kwa ba pin sha skor namar ka bible kong ye ni ke ktien snap ngan pule fi na ke shithi shi hebrew ktien ke jong blei ka ong kumne na ke lanang ka balai ngan pule na ke khat ke khat san gong kat badang ong mentang ke sngi lada pin Iohsngew ye ke ktien ke jong to wat pen ye ke donot jong fi kumba ha ke ta ke jing pen ki bitar kani ke ktien ke ba blei Ukraina ke por jong ki khon Israel ba ke ktien ke ba blei Ukraina ngiru bakat bang idang Iohsngew ye ke ktien ke jong blei kat badang ong menta ke sngi lada pin Iohsngew ye ke ktien ke jong blei ong ke bible nai lap miet ye ke wepat nai perkhat baka wei ke ba khamdan kam fi nai pai no shwaipan nai plip ye ke tv lani nai plip ye ke to ke YouTube ye ke internet jong fi hagani ke por nga kwa ba pin pledging mot snap bahana mar kadan ke jingerman haba fi Iohsngew ye ke ktien ke jong blei fi inga yo I beleng nga kren ni ke khubor na mga tip ba kat bangidang kren ni ke ktien ke jong blei U Blei pa ing ina ke bible wang la pin pulin ni ke ktien ke jong blei gospel ke jong
Marcus kalanang ka bakhat do la da pin puli na kalanang ka bakhat Rio na ka khat ka bakhat san na yalam fi shi ka Ktien Jong try ka ni ka por ka Bible kong ula ongro ki to let shi ka pertai baro but to yalap ka gospel hagi ben Rio baro utaw banget but yo pen baptist on pen em henry yo taw bam nget on pen ram but nga kwa man ong fi ka ni ka hukum ka ba Jisu ai shi ka sunran but ka ni ka hukum kala la pendap ka ni ka sunran but ki sunran kila IT pateng shangi menta but nga menta nga yang nang ya ka ban ko ini ka hukum bangin let ka lang ban kren Ktien Jong Blei nga khwangan pen I fi na ka Bible fi na puli na ka Bible na ka kitab Ecclesiastes snap ngan puli fi na ka kitab Ecclesiastes kalanong ka bakhatway ngan puli ni ka Ktien Jong try ka Bible ka ong ni ka Ktien fi na puli na ka kitab Ecclesiastes fi lab kalanong ka bakhatway kadan ka way ka nongrim ka bakani ka kitab Jong ka jing start ka bahikay ngi ya galanti ka Jong Blei bat ka bang kwa ngan pen I fi balay nga kren ya ka Ktien Jong Blei hagalanong ka bakhatway la pin puli na ka khat na do ka baningkong ka ong ni ka Ktien bread yalaw kupu halor ki namar men shami u ndala bunsngi ay benta haki nyawat shishawat haki prangot namar memtip ka basniw ayugan jaga kendaw ladaw lo udap daw slap kithe iladi ka kendaw baladaw gieng uhab chapang shite lani chapang shite haga jaka haga baw gieng uhab hang taon long utaw ba khmi igal unom bet bad utaw ba nyawi igal unom on kuma memtip igalinti gal limni kumno gisieng ki man nga kpo jong ka kabala pun khon kum ta ken memtip Kam Blei ubale baro snap ngan pulir khat man riwang min step bet yellow sumbai but la jadmet wat pensange elagikti nama memtip unu uban man baha unine utai lani genya baha baro ar hagani ki kitab Ecclesiastes kalnang ka bakhatway kare ka kitab ka jong Solomon ka ba kren da jing start ka jong try uang ni nang ka bakhatway na do khat baningkong do khat ka henrio ka banga puli fi ni ka por uang bread yo kupu halor ki men shami u hadien la bunsngi ay benta hagi nyongot ay benta hagi prangot walit pet yo yakil walit pet yakil walit nyaw yakil on ka Bible namaru taw bo pet yakil baru nyaw yakil unum pet baru unum baru wang ini Ktien nga khat ka benrio bet yellow sambay but hadu bandala janmet wat pensange yala Ktien adu min step adu ban janmet namar ngimtep uno banlong unine utai kay ga mga banong nang nigaday habaw Jisu paingi but yalap ni ka gospel but niyay kran ni Ktien Jong Blei but hikay fi ni Ktien Jong Blei kay ga baw ni Ecclesiastes kuran nang nigaday bahabang ibret yu kupu alor ka ngin sayo I hagapor ka bang ibret ungam siya pa but pimlap siyo wali do jinkermen naman daw la kadang hagaway ka sngila da piap pinyo itu kupu o sa P.R.Diengdoh drong day na takadaw ka takadigalinti nga khwangan ang ifi nga niyay kran ni Ktien Jong Blei nga niyay bet ni Ktien Jong Blei nga niyay sami ni Ktien Jong Blei lada fiday ki ba Iohsngew ni Ktien Jong Blei ang ni kapor nga khwapin kamen bawal lada hagi ni kapor lesi ka Ktien Jong Blei ifi lesi pim sngaw tolot lesi kam nakhta ifi nela na nakhta ifi nga khwa ba pin priang namar haba pidang Iohsngew ya ka Ktien Jong Blei kadang dan ka jinkerman ya ka jing ka Jong Phi nga kran fi ki badana hier lada fidana priang ka jaka ka bam dan jinkerman show lada fidana ka jaka ka ba pim tip show igalanti lada pi sngaw to ka jing Jong Phi kam dan lat show dan ka por ka ba pi persyang ban ka jing ka ba bet handa pi pai ka jaka ka ba kinriang pi kwa ka ban ya bet ka ni ka jing handa mal ka por pi bakla ba pi kalan but teng pi syang ka jaka ka ba piang ngan ken no nga kwa ngan ong pi ka ni ka por snap hanga ai ka ni ka Ktien balada fidang Iohsngew ya ka Ktien Jong Blei kanang dan ka jinkerman but ngaron nang ni ngan ay kran barabo Blei pa ingi bang ni kran nga kwa ngan ong pi namaru Blei utip ba ka Ktien Jong Blei kadan bori ka ban pen ka jing ka Jong Phi fim tip na ka Bible la pin puli ka stishi ki nongrom kala nang ka baningkong snap ngan puli ka stishi ki nongrom wap so pol wang stishi ki nongrom kala nang ka baningkong ka khat nriu snap ngan puli wang ngam sngeule rain ya ka gospel ka Jong Ukris Naba ka lang ka boru Blei ya ka ban pen yo way pa way banget yo Jew nang kong ba yo Greek ru kata ka de nongrim nga yang nang ngan ong biang sa sin bat ngan yai ong ini ka Ktien ngam tip kat nongot fi Iohsngew ngam tip hidana ka kum ka no ka jaka menta ngam tip ka ega jinget ba ka ega jingbam nget Jong Phi hendrai lada pi ai ega skor Jong Phi ban plet jingmot ba ban snap ega mga kren bat lada ka Ktien Jong Blei ka rung shi ka jing ka Jong Phi
kadang ke jingkerman ya ke jing im jong phi kadang dan galat ya ke yeng jong phi kadang dan ke jingkerman ya ke snong ke tau kadang dan ke jingkerman ya ke riba ke jat ben rio haba ke ktien ke jong blai kadang rung hagi ni ke sngi hagi brio baro ki besong ki besa hagi ni ke pertai na khwa hagi ni ke pol ngan pen fi ke bible shwai ke bangan lek se ke ktien ke jong try ke bang khwa ngan kren fi na ke ke bentana ke ktien ke jong blai ngayo ina ke bible ba wa apostle paul abu tho hagi shihi ke jong u shawai ni ke brio ki bo la pen he pen san hagi jing shekri blai tau de timothy fitib wam kum no hagi shihi ke jong timothy ka ba argal nang ka ba saun do khat ke beningkong wang ni ke ktien na hukum hakmat u blai u jesus christ u bo try u ban sa bishari ke ba ember ke ba yap daga ta ke jing mi pau jong u ban ke hima ke jong u to men ya lap ya ka ta ke ktien to many I minute haba day por but habam day por di to pen kendo to snang to kentu de jing sha slam baro but ke jing hikai ngap hangan pen if you wang namar ka por kan sapoi but kibrio kinom sha skor ye ke jing hikai be janai henry haba kidan ki skor badai ken ye kentan ala di ki no hikai kan bakum ki jing kwa brai jong ki hi but ken pen pai no ele ki skor jong ki naga jing shisha but ken pai kmat shaki puriskam fitep wapso paul bu thoi timothy wang mame to sharai hekini ki eke bro to sha shitam to le ega kam nong yalap to pen dap ye ka ta kam ke jame ka ta ka hukum ka ba wan wat ya nga u ba yang nang ni balai ngayai kren balai ngayai yalap balai ngayai ai le magani ke youtube balai ngi kren mbaki voice message le mbaka whatsapp but man la gisngi kren mentangi la poi she ka san phuai tali ke jing kren ha ka voice message ha ka ni ke video ngi la poi menta she ka khat san tali balai ngi kren na mga yo i dan shibon dagi hajar lesi nadu basdang hadu menta ngayo i po ka mobile jonga habang apet kala dan go mashilak saw hajar tam ai ki brio ki basngap yekini ki video but nga aingo you blay na mtakata ngasngo comment mga ni thu ipi bahabang iyo ban yalap yekini ki ktien ke jong blay haba daypor ne habam daypor haba dan ke jing bam yo jing sang ne haka por ko yo jing sang haka jaka ka badan ke jing agri ke jait ben rio ne haka jaka ka badan ke jing lai do ngakwa nganong ifi lada pidan ka ba kum kuno ka por ngakwa nganong ifi lada pidang yo snowy ngani ke ktien ke jong blay kadang dan ke jingerman ya ke jing im ke jong fi na ka ta daw ngakwa pin snap ha ngan pin ifi de ke bible pim tip ke ktien ke jong blay lada pin pulin ngani ke ktien ke jong try u paul bu ang timothy wang kran hikai yalap snang pin kendo pin i ngarungan le ikata na mga kwa mga ong ifi hagani ke por ai u blay on ker khu ifi ngasngalingo bangayo sngaw ye report ngasngalingo bangayo ye report ngamon banang na shibon pa ki priu na kelang kene ke rikisi jantia ka bang sngaw tanat e kadai bangayo ye ke khubor wat na shabari shiki khasi jungi ki besong shiki wepat ki jaka ki shabari khamtam shabar state janga ne state me galayaro ni yo ye ki message malagasngi mentagasngi ru ngadang shiyo menin ru yo na ki priu ki baang ngim ju sngaw tho kumta ngim ju shai kum ne ke tien ke jong blay but khambon breng jong ki yo mat ye ke jingker khu na ke ktien ke jong blay na ke ta daw nga khwa nga nong fi compare la pidai na ka no ka niam compare la pidai na ka no ka jingai compare la pidai na ka no ka snong compare la piwan na ka bakum ka no ka background ka ba nga khwa nga nong fi U Lei Lei Katba Phi Iohsngew ya ke ktien ke jong blay ke badan bor dang dan ke jingerman ya ke jing im ke jong fi hagani ke sngi ngasngo U Blei bangan ai fi ke we ke jingkran nang ne da pelet jingmot abang kran ne kene namangan ai kene ke jingkran kabanga da duai ngana nget ye kene ngala jialap men shuaro henrai menta ke sngi ngakwangan kran ya kawai ke benta kabangan pensyong nong rem lasi kene ke jingkran jonga menta ke sngi na kene ke kitab Ezekiel ngan puli fi na galanong ka balai punyo ka bakren japang ka them jog siang ki beter khong nganum ai kerteng mtan renga ai kerteng Kam Lei Lei Katba Phi Iohsngew ye ke ktien ke jong blay habang ong kum ne ngamot banong Kam Lei Lei lada fidan hagaba kum kano ka situation agani ke por Kam Lei Lei lada fidan hagaba kum kano ka jinglong lani ke jingisham lani ke jing kendo jong fi
Katba Phi dang Iohsngew ya ke Ktien Jong Blei kadang dan ke jinggerman but ban pen chai Phi ban pen sngew tho Phi ya ne ngan puli Phi ya ne ke jingja kabaga Bible ke kren hagaba uwai ni prophet Jong Blei utau de Ezekiel uniu de prophet ubekrau ubau Blei ula pen sleyu ula hikayu ula ayu ya ne ke jingpen i ban ula rayu hau mensiam ban leyu ban hikai ya ka wai kan nong rem ba wat la da ki briu ki dan haga jaga kapam dan jingerman shuru kadang dan ke jingerman la dadang dan ki briu ki yang ki be alap ya ke Ktien Jong Blei na ka dau ke jingerman ne ke riba ke jat ben riu jingi kam la shong hang no ngam pen ram no hare nga kwang an ong Phi ka riba ke jat ben riu ke shong haga badang dan ki briu ki badang kren ki badang yalap but habadang dan ki briu ki badang nget ye ke Ktien Jong Blei bat ki badang pediang ye ke jing hikai ke jong ke Ktien ke khoi ke Jong Blei kadang dan ke jingerman ne ke riba ke jat ben riu ngan pen Phi ye ke ne ke bo Blei le how no prophet Ezekiel ke ege bejang ne kan long jing shai Phi tang ni let lang bat nga ngini puli ngini ke kitab Ezekiel nadu ke lenang ka ba ngan puli ke lenang ka ba lai pinyong mer benang nadu ke khat ke beningkong hadu ke khat ke besipau sngap ngan puli ka ong kumne ka ktiu try ka la long hanga bat ula ra no yanga ha mensi mu try bat ula penshong yanga ha pedeng ka tam ti kala dap de gieng bat ula peniat yang hajan jongki barok saudang barak khmi kila dan shibun ba halor kita ke tem te khmi ru kila terkhong bat ula ong hanga ko khonu brio kini gieng kila ban im tengala yatho atrayu Blei metep mame ula ong pan hanga tu yatho lepa halor kini gieng bat ong ki api gieng ki beterkhong to sngawi ke Ktien Jong try kumni wang try Blei kini gieng hakmi ngan tian men sem Phi te penem ngan bo ki thiet Phi bat ngan pen mi ke do Phi ngan tap Phi de ke sne ngan tian men sem Phi te pen sa em bat penio tip bangalong try kum tangala yatho lepa kum bala hukum nga te kat bangadang yatho lepa ladan ke jing sawa ke jing hakmi ke jing khi jumai te ki sieng ke lawan so lang ke sieng jongka tengala khmi bara khmi ladan ki thiet ki bat ke do kalami bat kala sne kala tap alor jongki handrai msim dan men sem ki kum ta ulang nga tu yethul pa kal tu yethul pa ko khonu brio bat tunang amru ko kal kum ni wang try Blei kum mensiam to wan mi no na ki saul bat tu persat hagi ni bayap bakindup im kum tangal yethul pa kum maula hukum nga te ka mensiam kalawan haki bat kila im bat kila yang ru haki ke jat jongki upat ba ubabun belen kene ga ka wai ni ki jingja ka banga kwa Sipor nga kwa finda snap ha ngan pen Phi yakane ke jing thumu ko Jong Blei hagane ke kitab Ezekiel nang belai pinyong ala puli Phi yo ina ngane ke khat ke bening kong ka Bible kong u Ezekiel yo thu wang ka kti try ka long nga ka bamot ke jing don ring kat Jong Blei ka long lor Jong no brio badu Blei kwa ban hikai yakane kan nongrim ule kumno ura no yo Ezekiel how men sim khot Jong Blei shakawai ka jaka kabamdei hagani ka pertai hanai ura shakawai pa ka jaka kaba kham jingai hagaba kan jamin sim shaka jaka kaba kan jatam batndala ra ya ka men sim jong uyo I ya kawai ka tem ka valley batndau pai hagata ka valley ka Bible kong uyo I bakatu ka valley ka tem ka penthor ka dap de kish ing ki beter khong ka bamon kidan ki brio ki belayap bat kita ki brio ki belayap kila yap la bon pausnam bat hang tu ka do kam dan sho ka snam kam dan sho ki thiet kim dan sho ka mot ka mat du brio kam dan sho ka sa ka dai satang ka ing jong brio hagiwi kin tien ngan ong bat ka dai stang skeleton bat gani ka skeleton ka yo I hang ne gadai kadon deki lak bat deki power jar bat na kwang anong Phi ang ne par nda habo Blei ura yo Ezekiel hagani ga tem upai saudong no pet kleng hagani ga tem yo I bandan uwairu bayat yo I bandan uwairu ubadan mensim baro kabadan hanta kadai ka ba yap sudah
Bat la rayo Ezekiel siya kata jaka ka pamarway. Bat nga kwa nga nong ifi la ker saudang yo Ezekiel da ka bayap sudah. Haba ong ker saudang haga jaka nga kwa nga nito ifi kadege jaka ka ba mdan life mdan jinge mangta. Nga tuwai madaga sngi ba Blei un play ya ka jing sngal to jongfi. Fitep U Blei haba upen emi o Ezekiel. Upen iya ga nige jing ito pao. Bahaba o Ezekiel upay siya ga nige tem. Uklem le ra U Blei u haga jaka kabadan ki brio, kabadan ki jaka kababyang, ka jaka badan ki baim, uklem le ra hangta. Ngas ngaw tanat ba U Blei po ingi, kum haga nige ya kabangi im mangi menta. Haga baga perthai ke bangi ementa ngam kerantang ni aslong ngam kerantang ri ke si bejantia ka perthai barakawai kalam kum ka them jong ini ki siang gi beterkhong fiyo I ka perthai menta kala don ka jaka ka ba ker saudang ika ka dai tang ke jingtiang ka dai tang ke jingkenja ka dai tang ke jingdo jingkerman ka dai tang ke jaka haga ba don ka ba yap sudah kala mdan syo ka ba idon jingkerman midon jing em syo gini gisngi. Dai na kita daw nga kwangan kran ya gani ga khubor wa la la jukran hanay nga puli gani ga Bible man gani gisngi nga sngaw dai bangan kran biang gani ba U Blei la ra yu Ezekiel haga jaka ka badan tangki snayap le sing lang anong kadan setang ka siang ka balong ka skeleton ka bamdan jingem nga kwangan ang fingi magi bakum kita gipor magi ni gisngi gi ba kadan tang ka bayap sudah. Kat siapa pai fiyo I kadang tang ke jing do jing kerman fiyo I menta ke ni jing pang kalanang roi fiyo I kadang ke jing siap tiang menta bayo kawan sa second wave lane sa kawai pat ke jing pang ka baar ba fiyo I menta kadang ke jing tiang apeng ke jing hiar jong ke yok ke kat fiyo I ke jing ki menta kalabandan sa kawai pat ke jing jah ke mariang But piyo I gandan sa kaway pat kita ka jing ja kaday ka jing ja ki tama ka jing ele ki bangim tip show hakabaw brio mentaw dan aga jaka ka bakat sa bapai long take kuma imu Ezekiel haga jaka ka bayap. But ngap hangan pun ifi aga ni kapor ka banga sngotan nat hangne ka pain ka banga khwakan wanra ifi habaw Blei ra yu Ezekiel aga ni ka jaka upet saudongan ong biang ita Ktien mdan jing kerman mdan jing em ka bayap sudah. Siya nga nang ifigaway ka Ktien. But iya gani ka Ktien nga kwangan kren na mta jong fi kibala mat yu Jesus Christ. Nga kwangan kren fi kibala siyam mi ka jing pinim ka jong Jesus Christ. Blei ra marway yu ni upriyo siya ka jaga ka balang ka tem ka bayap. But hangnim dan jing em dan life. Siya nga nang ifigaway ka Ktien. Tang U Ezekiel marway U brio U badan jing emang ni. But they U Blei wara yung U brio balang prophet jong Blei. But let bo haga jaka ka baker saudang na kabayaw. Kataga na challenge nga. Kataga na challenge figi bala shakri utray. Kataga na challenge ngi ba ang mangiday ki Kristan. Kataga na challenge ki brio ki ba shakri yung U Blei U ba im. Lada fila im shisha. Kita kada mga kren. Ngam kren ika jinglong niyam malumala. Ngam kren tangi kita kabang syuang nilalong Kristan. Hari nga kren hato U Blei ulapen im shisha na im ifi. Bat lada ulapen im nga kwa nga nang ifi. Fidan ka tong laningan bukom ni. Fi im aga jaka kabadan ka challenge. Kin mau nga yang nang ni ban kren ni Ktien ka jong Blei. Namar balay nga kren. Nama nga kwa bangan tip ya gani ka jing shisha. Bahaba nga kren nga ay kirtang ya gani. Kam Lei Lei wat la da pidan na gano ka jaka. Namar kat bangidang kren ni Ktien ka jong Blei. Dangdan jinkerman. Nakatakataw nga kwa nga nong ifi. Kito ki bala shakri U Blei. Kinong ilam. Kibriyo ki bala IT la di show try. Container rang. Rang ba ni samla. Nga kwa nga nong ifi ya gani ka por. Kat ba pidang don mapi lada fi day ki bo Blei ula da pen im shisha pila mat ya ka jing mat ay ka jong try ula pen im pi na ka jaka ka bayap na ka pop na ka jing lang pertay but ula pen yang pi but uminsi ma khot jong Blei pidon ka Ktien ka jong Blei ka Kti ka jong pi na kwa ngan ong fi na ka sngi lada pila im U Blei bo fi ha ka jaka ka ba saudang jong fi kadantang ka badu jinkerman henry ka jinkerman ni ka tu ka jaka ka bayap day habadan mapi marway U Blei ba im. Nakita daw nga kren ni message nakabenta jong fi nga da kwa palat
bau blei un play ki khmat jong fi dan ki bring besai wan changa ki bawang ani pastor da ngadon ku maga yeng jong fi ba ya buon baro ki be shakri utrai kata te gamat ngan shakri bahai U Blei henrei ngati pastor yeng jonga mdan ba sngo tho yanga imaim so tho yanga ipaim so tho yanga ulok jonga so tho yanga kalok jonga kam so tho yanga ki khon jonga kam so tho yanga bat bun sien habo blei upenem jupen lot ya baro upenem ipi marwai but how bo if he marway haga to jaka kapa fi shang marway haga jaka to bring bampat tip you try nga kwa ngani tu pi ka ga challenge ka ga daw ka ga balay ka ga plan jong blay ba ra if he to jaka wali knyom wali ong ale pat no shi yeng jong no lani wali ong balay try me bo yang unlikely namaru blay utip habo bo if he haga jaka haga badan ga ba yap sudah lan if he done office haga jaka ka bakadan kay bombay na fidan haga jaka trade jong fi haga business na fidan haga inuki jaka haga bishong fi yo iga bayap let's see what ka jing shagri blay na fi yo iga dan ka bombay ka bakin riang na khwang anong fi kan mau habo blay ula pen fi fidan ka challenge but ka day ka kamram jong fi ya ka bapin tip ba habo blay ura fi haga jaka ka baker saudang na ka bayap ka bamut mafi pilong ka jinkerman ya ka to jaka badai na kita daw an pen fi ni ka jingkran ka banganget ni ka jingkran ka lang ka jing mentoy ka bakraw ya ka jing em ka jong fi nganyale ban pen stat na maga ka bajrong pi puli hang ne nda habau Ezekiel yang saudong ya ka ni ka them baru i ka ni ka bayap sudah baru pai pelun nganot benang ka ni ka jaga ka bakunca ka ni ka jaga ka ba marwai kana wana preng jong fi pai ka bakumuta ka jaga haba bi shakri U Blei lesingan keren kendiat na ka menta jong fi ki bala sedang ban shakri utrai kana ngot pipai ke yeng ka ba pisngo ma pisa marwai long ko ma pidana ke ni ke jaka ka balong ha riklau kana ngot pleng jong fi pipai ke jaka ka ba kinja ba pisngo ko ma pidan marwai mdan ba sngo tho ke jing em ke jong fi hang new Ezekiel dan bat no bani share bani tho bat u yang marwai tang ko ma yutip ba de U Blei u bara yu ni ke jaka but people in the Bible ka Ktien Jong Blei ka ong kumne singap ngan pen isa ka ba arang ne ka Bible ka ong ndala poy hang ne ka Ktien Jong try ka ong kan san u Ezekiel u Iohsngew but ba u Iohsngew ka sur ka Jong Blei kata ka de ka bang kwa pin singap ba U Blei jukran na ka jaka ka ba yabun tang ki ba im U Blei da kren tan da pen pau ya la ka jong ka sur ka jong u ha ka jaka ka ba pi biang tang ilat jing sang ila sialap met ban shong parabaim ba tang ikwa palat ban yo ki prophecy ban yo palat ki Ktien Jong Blei ka baim hot ai ngu U Blei nam ta kata herekan mau pin yo snow bahai U Blei dei nda ba pidana ka jaka ka ba marwai ba ba pidana ka jaka ka ba pitip ba wat la da ka jaka ka ba yang ka de ka ba henry try nga tip nga dana ka plan ka jame ban ngai ngu U Blei ba Ezekiel ang nen da yang ang nen anot banang shibhang ulungo upla let's see perkhat klumar baru pek saudong yo itang ki skeleton ki bala pra ki ba kejat shano ka kti shano ka khli shano kala pram tip shano bat barok kala dei ke siang barok bana ne dei beter khong let's see kita ka dei ka bang khwa ngan chu kren khendia la fidan ka jaka ka ba ka yeng jong fi ka ter khong fidan ka jaka ka ba ka jing seng jong fi ka ter khong let's see bishong menta hapreng jaka ka ba jing long men sim jong fi ka ter khong let's see ka yo ka kat jong fi ka ter khong ka jing kat jing khia ka ter khong lut na dang sedang mne tang ka yap bat ka ter khong Ezekiel yu i ka siang ka de ka ba yap ba u yu i ba ka siang kala pralut na man kala shron kala ter khong u de Blei bara Ezekiel anta de Blei bara fi nga ha ki jaka ka ba ba wali klat ni Ezekiel tang man wai udan ke jingem but no pai pelun nganut benang no yat pelun baru persang ke ban pe yo don menu bala ban kran baru handai ke Bible ka ong hakata ke por u Iohsngew ke sur ke Jong Blei ke bawan benang ba ke sur Jong Blei ke ba Blei kran ke dei U Blei u kli u Ezekiel wang ko khon u brio kini ki siang ki la ban em na sing tanat bahaya ke ta ke jingli ke Jong Blei teng U Blei ujukli yang apa de fi haba bu agi jaka gi be ki baga jingpet jingi idan lat nang no begini ki briugin em hare U Blei ukli u Ezekiel wang Ezekiel ko khon jo brio kini ki siang gi ba meyo i gi ba ker saudong gi be kat ne gi ba yap sudah
Hato gini ki siang ki laban Ngasang tenat bau Ezekiel wang. Tengam ngai. Mohon ra nga yo igere kan shu shino mla shu. Ngasang tenat yo Ezekiel bau tip yo jing crowd Jong Blei. Uang yo Blei kumne ujubab wang. Atrai U Blei metip mame. Changan keren kan aimen seme fi. Lada fidana ga jaka ka ba phim tip shu kin ne kim ki bahayeng jong fi. Kin ne kim ki tu ki brio ki badana sandat jong fi. Let's see pek ki khon jong fi ki balangap aga drugs ki balangap aga kiat ki balangap aga jing ka bamlang. Let's see pek yo lok balangap aga kiat u balangap aga jing ka bam day. Let's see pek ki brio ki badana ga jaka ka ba phim yo issue bagen pai show Blei. But nda habo Blei ku li fi ni ga jingli balai phim jubab Ezekiel banang try na ga jing tip jonga ngam tip ndrei try na ga jing tip jonga nga sngal tho dai tang ma meo ba tip haba me wan ra inga ni ga jaka nga ai ngu U Blei nam ta Ktien la phim tip show ege la phim sngal tho show la na kam la long ngam tip ndrei try nga tip dai tang ma meo ba tip haba me wan ra inga ha ga ni ga jaka nga ngu U Blei ba ga Ktien nga not banang ka pen sngal ba ha U Blei ong try nga tip bet ba ga ni ga siang kanom Hare Ezekiel wang try nakaliang jonga ngam tip. Hare nga tip haba mo an ra ingang ni. Nga tip ba me tip balay mo an ra ingang ni. Ay pinum syakri U Blei. Ba pim tip. Dan ki priwi ba duay ba ong. Ni tip syuk ni ka yeng jonga sinugan poy. Kanungot ki priwi ba pa duay nga ba ong ni bastor tip syuk ni khol jonga tip syano ni lok jonga syano ni kimik pa jonga syano nga khwa nga nong fi ni ka por. Pitip na pim tip ngai gini pertai ngam tip lagari India berakawai kan yo ngam tip lagari pertai berakawai kan yo lagi tai Middle East tai kan yo ngam tip kumno ni pertai kan long ngam tip de tang kawai ngatip bahabo Blei ula pen yang Blei ula pen ki brio ki jong menta kleng bahabo ula sayangi ngila yo ki jing ba udang boyingi ni pertai ni tip tang ni kawai habo Blei pen ba udang boyingi ni pertai Blei tip bakadang dan kalat habo boyingi hagani pertai Katakan dia banga snau shirham bagatakan dia banga tip yala ka jaka banga yang balai nga keren ini Ktien Jong Blei namar U Blei u tip haba bu ingi hagani ga generation ga bamenta nga tip banga yang keren nang ni nga tip ba nga ngan ong ba fi ngap ngani thu ifi nga keren malaga sngi go mafila tip nga keren ni voice message malaga sngi nga keren ni video malaga Sunday ngam tip mano ba ngap Shaganuga jaka, shaganuga shnong, ngamyo iba ngam tip iru. Dan ki ba comments, dan ki ba ito, yagatanga si tip. Haray, yagito ki pojar, ki wepat, ki ba pet ngam tip. Haray, tangkaway nga tip, bahaba nga krani ka Ktien Jong Blei, kan let keleng, but they Blei ba tip. Laun pen na mi kibriyo. But nga tip ba Blei, udan laga jong ka plan, haba bu ingi, hagani ka generation ka bamenta. Nakataga daw, nganyay kren. But ngano man tight ban kren. Lagi priyo ki sngaw tanat ban snngap nekim sngaw tanat. Ngayang nang ne ngam syong haga jaka jong ka jing sngaw tanat nega jing bam sngaw tanat. Ngayang nang ne gaban ko ngo ya gaban pendap ya ga ne ga bau Blei wang. Yang naga jaka ka badan ka siang ka betul kong. Oh Jisu lek siya ka pertai. Yalap ya ka gospel lagi benrio bara. Finyo I U Blei u bakren. Ya ki Ktien ki ba shisha. Ya ki ba ngaban mafingi de ban snotho. Bangidan ka kamram bangin kren ya ka Ktien Jong Blei. Ban ngay ngo U Blei. Na ba Blei kren ya Ezekiel wang. Kini ki siang ki ba mayo I ka nekila naman u Ezekiel wang try. Metiap ma mea Blei. Bandaladep ong ngasngot nat ba Blei wang kumni. Wang try how Ezekiel wang. Wang kumni wang try how Ezekiel wang kumni. Wang ong igini Ktien. Sngap kan pulian ng khat besaw jong nang balay pinyo. Wang tu yetu lepa halal gini gisiang. But tu ong gini gisiang. Api gisiang gi beter khang. Snaw ya Ktien jong try. Tang binakran wat tang ha kamera. Kabamla ban ong hooi, ne kabam ko ngu khli, ne kabam kerngak khli, ne kabam pet ki khmat, tang na fikran ke kamera na mar kabam dan jinghem, kasitom yo nong kren. Na ingo U Blei penla inga bangan kren sifi. Hari kamne ke besok haba ka pet plan ke kamera inga. Haba fikran inga miet ke syuki ke kenro. Kamne ke besok yo nong kren, habam dan audience, habam dan besngap. Kesuk igi beriu bikin kerana jing isang.
Kesuk ban keren lagi jing sengelap ke behe. Kesuk ban keren lagi beri ke bawan ban sengap. Handai ban keren lagi jaga ke bamdan jing em. Kadai ke behe yu beri ke keren lagi tin ke jong play. Kat no tam yu Ezekiel. Ezekiel mdai bering video. Yo Ezekiel mdai berpumuk ki kamera. Yo Ezekiel mdai setiap badan ki mikrofon ki sound. Ring akhwat ani tu ipi Ezekiel lara marway. Baru dah lagi jaga kaba unda keren room dan besngapi. Baru dan betebru namar baro kedai tangga siang jong ki beri ki bala yap ke skeleton. But day na kita tahu U Blei wang yo Ezekiel ngas ngau bang pala ni U Blei wang yo Ezekiel. Ezekiel ngabo yemeng tu ke jaga ngakwa nganong yemeng ni Ktien. Keren na gitu ke siang ki beterkhang. Ngada halai kita Ktien na mga ngobang. Ang U Blei yo Ezekiel. Ezekiel walay pendat siang. Walay lumi ki siang walay pendat. Memtip kano ka jong ka kentay no jong shinrang. Memtip kano ka jong tumel kano ka jong samla. Ngatip mga. Kuma medjubab ngatip mga. Kamday ka kamram jong me bamen lum. Kamday ka kamram jong me bamen pendat. Handay ka kamram jong me hang ne kaday. Ngabu ya me kumu briu ubalayo iku jingem. But habang abu ya me ubriu bala em mga jaka kaba me yu itang ka bayap balay ngabu ya me ba me day ba men kren men ya tulpa habang ya tulpa kaman penbena kren sigani siyang ka betul ka ngas ngo bang na kren ngene kare ka bejrong sha iPod ngan kren kandiat ngene ngas ngo bang ngene na mga tip ngene ka jing shisha fitip na am da pipuli ngene ka Bible finyo iba haba Blei wang yu Ezekiel kren ngene ka siyang ka betul khang pinda puli ka Bible wadu jisu wang ngene ka Ktien haga gospel ka jong Matthias kalanang ka ba arpo saw pitip wang kumno kalanang ka ba arpo saw wang kumne uye thulpa ya ngene ka sngi ka bangi emangi menta kare ka virus ula de thulpa kari kejing kenyu jumai kejing khitma gini ki nemsneu ula de betholpa ba udep ong ula ong lepa kumni arhusau ngan pli rekhat bakhandai wang kin aino epi ke sitom bagini peniap no epi bat pinlong gi bala shun gi kinja benrio bro na kumta keteng jonga ana kumta sibun gini thot bar gini de perlok gini shun perlok bon gini thulpa lamler gin mi bat gin shukari sibun ka pop kan man bon kejing e gi bon kan man kriat jaru bodi ai ne ko bakut tok ken ban yo la yem andai wang pa gini Ktien wang ya gini ke gospel jonga hima on ya lap che ka prthai bro ko bai ya ga melong ke jing pla gi kinja benrio ana kumta ken kan jaga taga bakut habau kren ni ke seriam bar we Ezekiel uang jisu wang hagi singi bakhat do venio i kanan ke jingi de perlak ke jingi thot perlak ke jing pensitom bai ke jing peniap kanan ke jing saki ki noi thot lepa lam le ke jing jagi besneu ka ba yap sudah kandan hari wang ya ke gospel dai benila badai ne taga daw yang nang ne bangan kren ni fi ai ngo U Blei bang ayo ban kren ne ke khubor ngas ngau kumen ngatip bakat bangadang keren lada fi dan ke jing yap ke jing lam sim lada fi ngap ini ke Ktien ke jong Blei henyo ikum no Blei ne lada kam long ta ndai bang yang ni ban pen i fi bang nang keren kam dan jing mut bang ni keren nang de ban ai ni ke YouTube ban pen sito man penlut e ke tiar ke tar na ke benta ban keren ba fini itnat ba fini sngot nar em na keren nang ni na mga tip ini ke jing shisha kadan ke ai ke ba Blei un le haba dan ke briu ke ba em ki bala em ngam keren yo briu ba yap nga keren yo briu ba em haba dan no briu bala yo men sim ko u bala yo ke jing pen sle u bala yo ke jing lam jo men sim ko haba Blei ra yo ke jaka ka ba dan ke ba yap u Blei dan ke purpose dan ke plan dan ke jing temu ban ke taga dai ba un keren ban haba Blei au Ezekiel wang keren shangan pen i fi ka ba khamri khandiat ni Ezekiel ni lo ke jing hikai fi fintip balai Blei wang Ezekiel keren shwa bangan pen i ke bangal da pule menen rai fitip u Blei pa keren yo Ezekiel namar Ezekiel siapa namar bau Ezekiel udan ke Ktien Jong Blei heu dapat bahai kata ke Ktien pinda pule Ezekiel siap ngan pule pin pule Ezekiel na kalenang balai hashwa bau Blei un pa u un keren uang agak lenong ke balai jong ke kitab Ezekiel ke dekat ke beningkong ngan pule tang adu dekat ke balai wang ula ang ruang aku khono brio to bame kita ke bameyo bame ni ke kot kli keru kren na ke yeng Israel kum tangala ang la ke sentor ba ula pen bame ngai ke kot kli ula ang ruang aku khono brio pendap ke kpo jome te pendap ru ke snir jome dak ni ke kot kli ke banga ai hame ana kum tangala bame ka te ke jing tiang kala long kum ke ngap ha ke sentor jonga
U Blei ra u ha jing itu pau ai u ka kot bakli ka bamot ka ni ka Bible. But ndau bola pen ba mu phak thai ni ka kot ha ki bniat jango. But udah kata. But ndau ktawang pendap ka khpa ka jame ka ktien. But ndau la ba mu ngut si khpa ndau ngut u lap ba ka tiang gum ka ngap. Kamu na yu fitu ka ni ka bamot ba u Blei. U kwa yo Ezekiel ba un sakala lang u prophet u nong kren ye ki sieng ye beterkhang u nong kren ye ki bayap ye ki bam tre ban snap ye ki beklumar finum la ban kren la da pimman ma pining kong ye ki Ktien Jong Blei ba ka don bor Ezekiel lang ne u kta la ka Ktien u ngut chi ka khpo nda ka la digest ni chi po ka khpo u lap ba ka Ktien ka tiang gum ka ngap u priu bala ban kren ye ka Ktien Jong ka jingem dai bala mat ye ka Ktien Jong ka jingem u priu bala ban kren ye ka Ktien ka Jong Blei ba ki wei ki yo ye ka jing plat u dai bala mat ye ka jing plat bat nga kwang anong e fi u Blei u jit u Ezekiel ni wang Ezekiel me don ka jaka ka pam dan jingem and they tang ma meo bala mat u bala yo ye ka jingem but they tang ma meo bala tip ye ka Ktien ka Jong ka bangala dep ba me me dan gibril gi bekren Ktien Jong Blei menta ki bayana di gi khlemat ye ge jing shisha jongka ngai thu ifi hang ne ngala yo i adu kan no ba Bible ka dan bor ha ge jing im jonga shimat ngala yo i ha ba pang ha ba gi Dr. Kim La Sho ndai ha ba ge Ktien Jong Blei ka kren changa nga jau umat ba yo i kum lo ba ge jing pang ka pet no ngala yo i kum no bo Blei le ka kamba habang kren Ktien Jong Blei ha ga yeng ga sam ba dai na ka down da habang lamat nga khwang ani thu ifi Blei lo pen eminga mdai tang na kam ta ka jing men toy jo ga yeng ga sam hare lo pen emingi ya ga bangin long ki nom kren ya ga Ktien Jong Blei ha ga ne ga perthai ka badap da ga yeng ga beter khong ha ga ne ga perthai ka ba idu jingerman gat ne nga khwang anong ifi wan lei kmilinti ya ka jing em biang jong ne ga perthai da ka wei pat ga lat ka jing em ha ga ne ga perthai kan wan dai satang la da dan gi brio gi bo Blei ula da pen em ki ba dan ga dot not ka ba shisha ya ka ban kran ne ga Ktien Jong Blei klem dan jing artatin ya ka ban snap ga Ktien Jong Blei bat ya ka ban pertai ga Ktien Jong Blei shi gi brio ki ba shash korika nga ai ngo u Blei nam ta ga ne nga sngotunat bangan pen i fi khndiat ga ne ga par wal you Jeremiah ro fi pule Blei pen i u ai u ga Ktien wow shimene ga Ktien kran pendap u da ga Ktien ban daw la da u pen i u ga jing itu pa wa me yo i ang hot o nga long Blei u ba up ban pendap ya la ga Jong Ktien fimtip nda habangi kran ya ga Ktien ko ba im ga Jong Blei finlap habangi kran wat ke sieng ke beter khong wat lada kam nang ban snap handrai kam shong nang ta lada people jing mot pin Iohsngew igani bo Blei menta ke sngi un trai de ke bor ke jo ai ngo u Blei nam ta ke ta people nang ni ke Bible kong u Blei wong u yetho wong ong halol gini ke sieng ong ku sieng beter khong Sngew ke Ktien ke Jong trai bat nda habau Ezekiel Iohsngew ni ke Ktien wang ngap ngan puli khot banyo gong kum tangala yethu lepa kum bala hukum inga tikat bangala yethu lepa kala don ke jing sawa ba khmi ke jing khi jumai sieng gela wanya so lang ke sieng jongka tingala khmi ba khmi la don ki thiat aki ka do kala mi ba ke sni kala tap alor jongki ndrai msem dan men semaki ka first part jong ke jing trai ke Jong Blei yo brio ubatsa setang ke sieng ke beter khong kadai ia kaban pen back biang ia ke tu ke sieng ngas ngel tenat kan pen ifi u Ezekiel mdai bala ban pen khnyu jumai u Ezekiel mdai bala ia kaban lum mi gitu ke sieng kan mau mdai mangi bala ban pen back ia ke yeng Jong Phi mdai mangau bala ban pen back ia ke jing em Jong Phi ba pilang ngap ke drugs ke jing bu ai ke jing pang ke jing crow ha ke jing em ke jing ai ke jing e ke yeng ke sa mdai mangi ndrai ngingi dan tangwe ke lat ba ke tagadai ka bau Blei wang kran lada fi kran ngangan trai ang Blei bat nga aingu u Blei babo Ezekiel u kran Ktien Jong Blei ka ndau kran Blei pen khnyu do jumai ban da khnyu jumai ne ngani thu fi u lum mi sieng ge bla terkhong bat u tip kumno ban pen so lang ge ne ge sieng kabala separate glen bakan wan ha ka met ka badai thik ka Jong tu brio bat dai ne ge ta dang khwang anong fi teng ngilet pen bet mangi gi yeng teng ngilet pen so mangi ye gi brio nga kwa ngan ong fi ga ni par
ladang ipen bet mangingila ban bakla ban bu da ka sieng lebong jong ke kentai sha ka sieng lebong ke jong rang ba briu bat ndau yang finio i un le kentai siten badai le ka daw khwang anong fi tangin umlet pen bet mangin ma mdan nanti yo briu badala di umla ka kamram jong i gedai tongin dan ke Ktien Jong Blei ke ba im ke ba don bor ke ba dap de ke jing pen sle ke ba don life ke ba don jinkerman ba ba ngi kran U Blei un le da ke bor ke jongo ban pen pau le ke jong ke buram de Blei u ban restore u ban pen yo pat i ke ta ke bala kelumar ban pen pai pat ban pen biang pat i ka bat ban wan ra biang i ka se sieng ke badai bat ke bible kong tap de ke tiet baru tap de ke do bat nang ta la itu menta i ke brio Dai na kita daw ngayang nang ni ngalah keren ni ke khubor bat ngan keren biang sajisin ngalah keren tang ni ke khubor re mentang singi keren biang balai bitem keren biang mdai balai ru ngakwa bagan ong ifi balai ngakeren ni namang asno thu kare ke por ni bangin keren kare ke por nga bagan keren bara bang keren de Blei ban pen bet ke yeng jong fi de Blei ban trai la de pi snap de Blei ban trai la de pi shong ke yeng ko bam dan betre ban snap keren duai Kran mana gisngi finio i hagawai gisngi kan bet ke yeng ke jong fina ma de Blei ba trai bandau trai Blei wan ra bat menta gini la itu ikini ki brio bagi de ki brio la itu menta bagi ni ki brio gi shinrang gi de ki kintai bat menta gini ki brio la itu bagi de ki rang ba bagi de ki kinna bat ai ngo U Blei de ki la dap hang ni ndau pet saudang yo i ba ka do jong ki galawan ba gini ki brio ki la itanat hande ka ba khams niu nang ni ka dai bagi ni ki brio ki de ki beshutia bagi kelalong ki met yap men negri skeleton men ta khasa sa met yap bat nga kwa ngani thu fi don shibon ki brio ki ba shu pai sho Blei ba shu bet tang jing em nga kwa fin tip igata ken mau ngim kwa tang ba fin shu bet ba fin shu tip brio ba fin shu tip sngi yeng sam em ke jing kwa ke jong Blei kam dai tang ba fin shu bet ba fin shu tip brio ko ba ong ki brio ban shu long brio man brio kata kam dai ke jing kwa jong Blei Naba wesi kialo dep keren Blei la penyadat kalawan ke do lawan ke sieng ula tap lagi tiet berka met jong brio la itenat hari ka ega ba mento yo brio la da wan dur la da umdei ubadan jingem dei na kita daw gini ki singidan jibon ke brio be i kumadan buram hari ki bamdan jingem apa jongki bat ke jing trai ke jong Blei kam dei ni keren ke tin ke jong Blei snap hai gini ken mau ngakhlem keren ke tin ke jong Blei tang ba pin shu bet ke yeng jong fi bat ba ke jing im jong fi kan yap ngam syukuran tang gumta kan mau ke tien ke jong Blei ke badan bor kadai ke bawan ra i ke jing kala ka bamut ka bawan ra i ke jing khapat ka bawan ra i ke jing pen impact i ke mensim ke jong fi ba pin im bat pin yang ki brio ki bala ban long ke jing ker khu ya ki wei pat ki brio hagini ki singa ai ngo U Blei bo Blei wang Ezekiel mela kren Shisin ngala trai tang makani gede ke first phase jo ke jing trai ke jo na kwa ye me ba sashisin pat ba men kren biang sashisin namar ngam snotenat bakani ke sieng menne gede ke skeleton hendrai menta gede ke met yap U Blei kwa kumta U Blei kwa bakani ke skeleton kande ke brio bar habagini ke brio ke la kla brio ukwa baginde ki brio ki bada yang ha bor ga jong mensi ma ko jong Blei ki bada yo i ga jing im Blei ki bada yang ki brio ki bada dai sha ki brio bat U Blei wang yo Ezekiel ngakwa kan ong yeme ya thu lupa kren sa gal air ai ngo U Blei kam dai ga besuk bo pin kren ni gal air am lei ga besuk bo pin kren ni gal air ngakwa bo pin dan jing ai bala fi yang kren ni gal air haba ang kren ni ga bamlong ai kren ni ga ta ka ba ikum makam dan ai nga kwa nga ni thu if fim te unu Blei haba penlong ni ga perthai penlong da ga ba shukran tien ga jong Blei de pipule shi ti shi nong rom kal nong ga basau ga khat ga khat nyau ka bible ga kren ni ga jinga jong Abraham ba ula nget yo Blei ba pen emi ga ba yap bat u ba kren ni ga ta ga bamlong kum ba ga dalong na ga ta ga daw ka ta ga jinga ga ba shisha U Blei wang Ezekiel men neme kren ya ga ni ga shiel re men ta ga khwa men kren sa ga air kam le ga besuk ban kren ni ga ba yap bat ban kren ni ga air re kan mau haba U Blei bu ingi bangin kren ngin kren wat la da fi ikum ba fi kren ni ga
ga yagal air hanre u blei dan ai nagal air pipulin naga bible ko angom ne but kumta ule ngalayat but ula ong ngati thul pa gal air to thul pa ko khunu brew to ong hagal air kum ne wa try kum min sim to one me not nagi soul air but to persat lagi ni bayap bagi nop im kumta ngalayat thul pa kum bala hukum nga tiga min sim kalawan ki bat kila im but kila yang hakiki gejat jongki upat ba ubabun belen nga aingo u blend haba we sikialo yang ngani thu ipi ukraine ni ktien ningkong ukraine ya met yap ngam berang ukraine skeleton ya tu chieng go betul khong kawan ke jing lumpat u blay wan ra igini brew gin long brew hane haba kimpat dan jing em u blay wan ukraine galer ndau ukraine galer u blay u hukum yo mensi mu mi na ki saul air but mensi mu khot jo blay u wan ra ig jing em hakini ki met yap but menta gini ki met yap kila im but haba kila im people in the bible ki yang upat ba ubabon belen meneu dana ke jaka ka ba marway meneu dana ke jaka ka betiang meneu dana ke jaka ka ba umyo ban yakran hare menta na mar ba ulanut ban kran ya ke ktien ke jang blay ya ke jaka ka bam dan jingem menta udan bat ki pat ba ki babon belen na kata ka daw nga kwa nganong ifi compare wala na hagani ke perthai jungi menta ngi idan ke brig bam tre ban shashkor ngi idan ke brig ya la ke perthai iku makam tre hare nga kwa nganom bo da kata ka limit ngi ni ai krane ke ktien ke jang blay na mar ke ktien ke jang blay ong ke shiti ji ke hebru kal nang ke saw ke khat ke khatar ka ong ngi ke ktien pemtep wang ke ktien u blay ke de ke ba imbat ke dan bar ka ba khamne ban ke no Wallam arliang city ka ba ye do ka penya khla le ke jing em na ka mensim bat ndan ai ru ka ba la ban buri akhmat jong blay bat nga yang nang nga khwang anang fi ka ktien jong blay jisu ang ka gospel jong Yohanes hagal nang ka ban riwang ki ktien ki bang kren ki long ka jing em bat ka mensim pemtem nga yang nang ne nga khwang anang fi u apostle Paul nga la kot me ka nang ka ningkong shiti shiki nang rom ka khat ka khan riwang ngam ngau le ran bangan playo jisu bangan kran ni ka gospel ka jong Jesus Christ namar ka long ka ban penem but day na kita daw nga yang nang ne nga da halay gani ktien na mga snow shirham na layo i ki yeng gi bayap ki yeng gi bapat bapra ki yeng gi bamdan jinkerman habang alek kran ni ktien ka jong blay ngayo i baw blay da ka ktien habang kran upen ki em ki yeng uwan ra biang u unite ki yeng u lum biang ki yeng begini it begini long away ba begin shakri o blay nga de ki jing em ka bala pra nga de kum ka met yap nga de kum ka skeleton ngam dan life ndre ngayo snow ke ktien ke jong blay ba abo blay kuran je ke spirit ke jonga ngani thu pi ngayo biang ke jing em ko betmai ba aba nga yang biang ba aba nga yad ngalong ke jingger khu ba mentanga ya lap fi ke ktien ke jong blay dan chibon ke brio ke bang sham wat hi jing shakri beret jonga haba nga kran ke ktien ke jong blay man la ke sngi ngayo i ke ktien ke jong blay ka don bor na maru blay o up ban pendap ela ke jong ke ktien na ka daw shwai ke bangan penkot agni ke por na kwa bangan ong fi hagni ke khlep man sngap ha u blay kwa ingi bangin shakri u blay bangin kren bang nga aingo u blay bahabang kren kren ke bor ke jong blay nga sngot nat bang yang ne ngayo sngaw wat ke ding ke jong blay ngayo sngaw kren ke jing pen sle pimte bu blay ula pen sle ingi ya ka bangin kren ne ke ktien ke jong blay blay la bu ingi bangin ya lap ini ke ktien ke jong blay ba de ke ktien ke jong blay ka ba de ban par keleng ke riba ke jat ben riu ai kan rong shabaro giniam shabaro ke brio shabaro nga kwa nganum pen ram fi de pim de gi balang kristandro ngap ini ktien ke jong blay bau jisu ula wan chingani ke perthai ula yap aga ding fna la pen shitomi ula bam la sempat la tiet yo namar bau wan ban ba ke pop jong aba jong fi ula mi pan aga jing tap ban pen shisha bau de blay u be job aga jing yap aga jing tap ba u da ong unu banget yo Jesus Grace Yau ta an pen embare ne kita daw nga kren me daga sngi fi ki bedana pen jaka ka bam don life lesi ke drugs ka bat fi ke kiat ka bat fi lesi ke jingpang ka bat fi lesi ke jingdok ka bat fi lesi ke jingipat ye pra ka bat fi bat teng pidana ke jaka ka bamar we pim dan jingsok bat pilas ngo kuma ke jing em jong fi mla shu i ka ban connect eka ki join jong ke jing em jong fi ki la kedia ki la dikut bat nga kwak ngani thu fi de tang blay u bala ban connect biang ye ke jing em ke jong fi bala da pi pai show blay ngap ni ktien ke jong blay kadang dan ke jingkerman na kata daw yang nang ni kren ni ktien ke jong blay ngada sliang bahabang kren bagani ktien ke jong blay kalau ke jingker khu ke jing em ke jong fi nga ai ngo u blay bahabang kren nang ni nga snongo u blay bu ai gani ke khubar fitep kani ke we ni ke khubar ke bang snot nat palat ki bang yo ibo blay kren ke jait ber Israel
Bagani ke kubor ke day ngiru menta. Ngidan ke jingket kle igani ke riba ke jait ben rio. Fimtip ngidan ke jingket kle. Iga riba ke jait ben rio jangi. Mdan lat dak away pan. Light setang lada fis ngap. Igani ke Ktien Jong Blei. Chisu angka beneng ke kendau kan light no. Hari ke Ktien Jong aki bangala keren. What iway dak eberit inom light no. Badai na kita daw nga kwa hagani ke por bangan ong ifi. Ai bagani ke Ktien Jong Blei ke banga keren. Keren daga jingat aga yeng Jong Phi. Nga keren daga jingat aga jing im Jong Phi shimat. Balar fis ngap ini ke Ktien Jong Blei. Keren ke jing kerman ke jing im Jong Phi. Fidu jing kerman ayu. Ka kelumar kat no ke jing im Jong Phi. Wat let yang haka wepan. They tangu Blei balaban pen bet biang. Haba fidang Iohsngew bangi dak keren ke Ktien Jong Blei shifi. Nga kwa fin pidi ke dok no Jong Phi. Pli ke mensim ke Jong Phi. Ai ke jing im Jong Phi medag sngi. Kan pai show try. Lada fi yo ige yeng Jong Phi fim la pen bet. Nai pen bet. Lada fi yo ige jing im Jong Phi la pen bet. Nai pen bet. Kebetulan kam ke day bapin ngap ini ke Ktien Jong Blei. Bat ban pai show no Blei. Udah balak ban pen kenyu jumai. Ujumai bo Blei pen ki kam day ban pen pra ban pen jot. Hari ban lum. Kal ngani tu ipi ke bo Ezekiel ye tu. Kam day ni kal ka bangi ring men siam. Hari ke day kal ka jong men siam ko. Ka ba wan ra ke jing im ko betumai. Ha ke jing im jong aba Jong Phi. Na ke ta daw. Na kwa ngan duai ye fim na ke sngi. Kat ki ba Iohsngew igini ke Ktien. Nga kwa pin pai show Blei. But ngan pen kut no ini ke jing keren. Nga da duai bo Blei mata ke sngi un pen long ifi. Ba pin yo mat i ke jing pen im. Ha ke jing im ke Jong Phi. Lada fi ngap igini ke jing keren. But ke kta i ke dot no Jong Phi. Da fi du jing keren. Pai show Blei ngan duai ifi. Dan peng Jong Phi igini ke por. Kat banganang keren. Fi jau umat. Namar pidana ke jaka ke bomarwe. Bar pidana ke jaka ke bom dan jingerman. Hari fi Iohsngew ini ke Ktien Jong Blei. U Blei un pen ki biang ke yeng Jong Phi. Ba pin pai show Blei. Baru Blei un ai biang ke jing im. Ba pin la ban yang biang. Ban ya chakman. Ban shakri nu Blei. Ngan duai nam ta Jong Phi. La da fi play ya ke dot no Jong Phi. Shura ikti ke Jong Phi siliang. Pai show Blei. Ngini duai lang bat nga. Hagani ke por. Tangini duai lang bat nga. Hagani ke keneman. Ku try nga yang nang ni Blei. Snongu ime banga ai kertangi ngini ke jing keren. Kam Lei Lei. Ladangi dangla ban Iohsngew. Iga Ktien ke jame. Keduai Blei ngini ke por. Bakat bagi ni ke briu. Ki badan hala ke jong ke yeo. Ki baya kendo lala ke jong ke jing yap. Lala ke jong ke jing terkong. Lala ke jong ke jing pat jing pra. Ki badan ha ke jaka. Kabam dan jing kermen. Try a Blei. Haba kidang Iohsngew. Yagani ke Ktien ke badan jing im ke badan bor. Ko pa hagani ke por ngaduai. Bau mensim bekut jame. Un yo ya kaban lumbiang ya ke yeng jongki. Ai ku try. Mensim jame. Bat ke Ktien jame gani try lang. Ya kaban wanra ya ke jing try ke bekrau. Ya kaban pen ki biang ya ke yeng ke sem. Ya kaban pen ki biang ya ke jing embryo. Hakabakin nang ban wan pai shame baro. But men connect biang ya ke jing day jongki. Men per wanra biang ki sugar jaka ke bakin dan ke jing ya suk shi yeng shi sem. Ken dan ke jing ya suk bat me. Ken dan ke jing pen back ya la ke jong ke jing em. Men pen back la ya ki ken try. But men wanra ya ki bakin yo yang ko pagi priu ke betmai. Ya ka bakin shakri me. Nga ai ngo ime hagani ke por dan pleng jongki ko pa. Ki bekloy ban pai shame jisu. Ki bekloy ban ngai yame. Ki bekloy ban duai. Kat banganang duai nane kta iga dot no jongki. Keren iki ko pa. Kat banganang keren nane ai ko pa. Umen sim khot jame unyo jakai ga ban try light dot. Bat ngada duai kerpang ru try. Lada dan bapang Blei. Pen kia no iki. Lada kidan ke jing pang kabam dan lat kabam dan jingkerman. Kila lang kum gani ke skeleton. Kila lang kupa kum gani ke jaka kabam dan jingkerman. Henry try. Kat banganang keren nang ninga duai. Ai gani ke Ktien ka banga keren. Habaki Iohsngew. Habaki pediang. Kadan ke jingkerman mamen pen kia try. Ngeduai Blei men pen yang pat iki. Dan pleng jongki ken try. Blei ki bangop aga drug sa kiat aga jing boai. Ki bedan pleng jing tlat ki bubon. Ngim pen ram ken try. Namal kadan ke jing ele aga ni ke pertai. Henry haba me bu yang i bangin keren. Ngak keren a Blei bat ngada ngai. Habakin pai shame. Men pen impat iki. Ken yang upat ba upabun belen. Ken la man yang upat lang uba crowd jome. Bat ken yang biang man ke jingker ku. Ya ke yeng sem. Ya ke jat ya ke kor. Ya ke sinong ya ke tau. Wat ya ke riba ke jat pen rio.
ngadwai gani ga riga jangi ngadwai ga perthai bara ko bai ablai be kat ba ki brio ki jangme ki kran na gani ga riga jangi ki kran lang ba ki YouTube ki kran lang ba ki media ki ba kelang ki kran lang ba ki linti jingkran ki jangki hagi jaka ki ba pher ko pa shishnong gendang shishnong sor shiki wegri shiki jaka bar ablai ngadwai ba munsim jame on ki kelang ken trai ya gaban pinki embyang ki brio ki bamdan jingkran ngadwai bagani ga jingjakat ni hagani ga perthai try ngadang scam kat mangidang kran mangi ktien ga jame ablai ngeni I basisisin pat kanan ke revival kanan ke jing the no ga jame yo men sema kho jame hagari ga jingi mangeni I ga jing pen em ga ba kraw hagani ga sngi ga ba khatdo ablai ngi ai lot shame ga buram ngida nget ba me Iohsngew ni ga jing duai bat ngada nget kindan gi brio ken try shibon de ki hajar ba ki phojar ki ban Iohsngew ngeni ga jing kran bat ki ban yang jaj ki ban ya ga jing em ga ba thamai haga kerteng ga ba don bor tam ga jong try jingi Jesus duai amen bat amen plain kur khui fi ga ni ga po ngada nget scam bagani ga ktien ga bang kran kana ga jing toy ga kraw fi snap ha pa le jing wat fila fin subscribe bro yegani ba fila ro ban share shi gi wai to plain kur khui fi leng bagani